bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Kakut kesuba barok ngikwa yaka. Henry ladangim Tracy Tom baladangim sedang naladi kumnongin yo yaka kakut kesuba. Ladangi pai sekeleng ki benta jong kanong ba ki kendong ki kinsurat ngin yo i baki dap satang di kinyut kinyer mat ki plastik ki bala bread pathar da manure ki karkhana sna khando bilan nangta ki karkhana punmi doyong ki bala sata hakeleng ki benta jong kejela kala penjabo ya kala air badru kabu haga jingma ya ka jingim jong ubreo ngatharai ki perlok pidang kenma ya ka jinglong jingman apo ka wei ni ki sorit apo ka jela pat kata ka de ka bernihat kumno bakalayo ya ka nam kum katakan nongba kabajabo tam bat kabumlong shingan ya kakot kakhiya jong ki breo nakadaw ka jingbon ki karkhana pun mi doyong bat kiwei ki papenlong ya kala air bahkan snail aduk kata-kata shibenta negani ka program kisau ayam ki por ladap hipet ya ka jinglong jingman jong ka dorki kani ka benta jong kata kasnong habernihat pat ka jingdom lingba ka jingreben jong kitdem kalalong tik kum kilo ha ka portalang Henry kani ka day na kadaw jong ka jingmi kitdem ki basneo ki braka penban ya katakan air bakhoy bakan yat bat be ha ki benta jong kani katay ka jingtalot jongi kum ki pat ba kalong bangilong siya kita ki bre ki ba jaito siya bapalan namar kay ki bangiladep man pundon kam lada kilong kancing bam lani kitiar kitar sisen hi bangiladep man pundon kam kalong ka bae bat kiakti bangin light bread ya ki bakum gini ki plastik haki caka badeban bread Henry ni syukawang tang balat nakti pat ngimperkhat pan ya ka ei ke banjia ya ka mariang pat ki saurong saukun jongka aga jingele ban but din agi benta jongka than jongka dam la sakhi baki babun hi ki breu ki la pendon kam ya ka ni ka jaka kum ka wei ni ki jaka bread nyut ha ka ba lingba ka jingya lenti jongki nakani ka jaka layu i bakumno kila subret pathar yaki plastik mat kinyut kinyer kat shabalap pasem hadin ka jing ot jingnam jong ki babun balang bat ki balakwa ru bangi kum kinonglum khobor ngin pet bat phai khmat hakabe dei bat ka jing satang ki jabo kat shabaphai nakaliang unongsan hima lingba kani ka program ki saw ayam ki por nila let si ki benta bapher nakabasdang nado mauyong ter shadu ki benta jong kadam niliyo isisha ya ka jingjellei jong ki nyut ki nier ki baki breu ki la bread pathar pat kham tam ki plastik namar kumbala tip baka plastik hi sisen bangila pendon kam yaka bat sisen hi bangila bread ha ki jaka ki bumdai ban bread kan kham simpor bat kan slam banja
Hadin bangilayo ban lumthum. Ya kito ki durki ki bangilaya le ban budin hakabade kajing bread pathar jong ki breu ye ki plastik. Bat ki wei ki nyut ki nier. Ki babu kajing ma ya ka kot ka khia jong ki pait ba. Nilayo oru bandrung hakawai ni ki jaka bread nyut. Ka ba he du hapo ka nong ba. Pat kata kadai ka Martin. Kajing kamu jongi habangi rung hapo kani ka jaka bread nyut ka ba he. Kalong bangin wat bat ti benya hakabede bat kerukom im jong ki breu ki batam ye ki nyut padru kumno ki bam ki di rengkat bat ka jing sma utum kabadon hapo kani ka jaka bread nyut jong ka nong ba. Menta ka kenti parlok jong ni ka program ki sao ayam ki por hinyo sngo ki jing shisha bat ki ei ki jing tip ki ba shalendet ki ba ngi hikom ki breu nimtem hoi ladang iyai lenti syaki benta jong ka than maulai ter na mauyong matharai babun hi min yu i ya kani ka jaka bread nyut ka Martin Henry nga not ban ong bagi dunapat barung syapo kani ka jaka bread nyut pan sakhi da lagi jong ki khmat ya ka ei ka bagi ni ki breu ki batrai hapo kani ka jaka ha Martin ki im bat kini ki nyut ki nyer man na kasni kani kari ka khubor syapang ka jing im jong ki breu ki batam ni ki nyut ki balum ni ki nyut ni ki yeng ki sam bat ban one bread sya Martin ni so kumenru ban pentip syapi bangilayo banyak keren bat iway ni ki presiden jong kaway ni ki kinhon Tremon Ngobha lani kata ka self-help group kabadan hapo kaslem trikam jong ka Martin ha kaba ilayo banyak keren bat ikong bibi syai ibala batai yang i kandiat syapang kajinya lenti jong in nado basdang jong ka Martin bat hado kumbakalong menta kermen parlok lingba kani kajinya keren bat ikong bibi hinyo ya kata kacing pensyai bat kijing tip ke badan kam bakumno la penyaklat ya kita ki wet waste bat ki dry waste kumno la penmi ya kita ki sebo bat kumno la penyat yo bat hagajo kapor kumno bakine ki breu nangne na po Martin kila mi khmat ya ka jela ya kari panlet a jing hikai shiki wei pat ki benta jong kari ki bang ngimpoy perkhat pamakiru kila banle ya ka jo ka kam ka bakireu start kila banle
Presiden jonga de Bibisha Karnayor ngade I presiden jong kani kaya ini askan self group malah trailai po prasnam ha ka jing siam jonga te ngai la di kong ngani thu sai la di simat ma nung kong e ngawan rung hang ni men shwa banga buanga ban ka jing dok ban si nga ban rung reina ngala em la lai po prasnam ni hadu mentang empat dan jing sitom ru em bat ka bam ka di ru ni song be na yeng ni bam be na yeng ni bam be ang ni kam dan jing per ai hoi ke jing sma ka dan nei la amlien kam nei lai shu nim dan jing sitam ru em hoi ki para bia tre lang ru ngasngo kat adu metang apa dia sngo ba mano ba dan jing pang jing sitam pa dia sngo hoi ngasai le scanning ngasai le test na ngasai le malau snem ngale check ngam dan ai hoi min shwa ni minta ka grup jungi am kale ikani ka door to door mah bangi lumnyut ni hapo ni sedang na mau yong hot men shwa kimpat kuni khlat rei da ka jingle awareness mangi te kala ya rap kan minta kala long kam pat fit kenya do kata-kata rei kala aper sibun minta kala penia khlat I minta ya ka wet wes ka dry wes te ki wan ra ya ka dry ka wet wes sang ni pat ni pen kelas bo kenya ka ki awareness ni kaban kong ngasdang na mawyong nile rung bay a door to door nile ai awareness ba sngoba ban penya khlat no ya ka dry waste ba ka wet waste te kila dan ki bale akum tabat nang kong na mawyong adien ter cha do syasor kalau jenri kum tu ngila let tengi le yakishnong kum tu ken chadu sha warung ngila wan ban le ya kani em kani ngile je na ka AIW na po Delhi kani ka wisp ka alliance wisp ka in katunila lingba na po Delhi kabang alit siya bar mentang alit siya bar man la kapuar ngelawan siya po Orissa Indonesia Malaysia po Mumbai Goa po Karnataka Hyderabad baru ko India ngala ngile abe kani ka wet waste ba ka dry waste te oi ka jingsham jongan kong apo Orissa kan ka sarkar ka pai khamat bahai kum yangi kini ki baterai kanyut ya ka wet waste ba ka dry waste ki pai khamat bahai yangi ki self group nrengal ngo bang ni selong jongi te tang municipal ken ka pe yangi nrai ban ong kita ki sarkar item dan ken ba pe yangi empat dan tang sipia rum padan ba yangi ni pantang ka kali bangin le door to door ruem empat dan ba ain re tang mentahi iwe I beriu simat iwan banduniat ya kata kali tang balong kabarem ken ya han gi per ka syathi kumni kan syathi ki bot renti ibakum no ban penya khla yunyot ki bot renti bat ka plastik ru syathi kim da pendan kamsho syathi ki plastik ru kim pindali chi jing thiet kim ju asho da ka plastik ila ai be plakot te kan no ka jing per bat ki tray bahati syathi ki penya khlat ba yunyot ma ki lingba ki self group em ki self group ki tray shitam ba syathi ki penya khlat kumnu ki ai awareness kumnu penya khlat ki le hidala di ki lumnyot hi maki ki le lot maki tenga I kaya per bat ni hasor jongi ta kadang duna ken katu kayu nung kong ngawan rung hang ni mensua ki kali the nyot kimpat dabun kum mentah ma mensua ka plastik kamdon ki song dor udah kasla kaduna bahati mensua dan plastik iru ngai I mentap de ka plastik ka jelai bah ngai kumba ani ka mensua kan ni ka marten kamnum kapnya lada kamdan ka plastik mentap ka jing jelai kan ni ka plastik kan ngai ka pendap ya kan ni ka marten katu kadai jong ka municipal kamdai jong I ka sebuk ma ba katu kadai ka penya I ka municipal teki pada ki simtang ya ka wet waste kan hang tu katu ka wet waste ki snasbo kan makiru ki penterikam katu ka machine pada ka lapenya khlat I kan ki plastik la ka jong kasbo la ka jong kita kan ka barro ba ka bani kita lihat I maki da katu teki ki pen ka penya ka municipal ya katu nringi pat ni trade da ki kiti kan ni
kam te la slam ma tambah kerteng de changa de milawan pangrom sa pompling dong senang blok 6 kasnem te la slam ba pi ba bala tri kene kam nomor bala ada ni untuk khat pras nem khat pras nem la tri kene kam kum de ben penyat ka an ma pen khui kene ka snong kum to kia bu hi la kajang tambah minta long ni ken long Ibreu kia bu la kajang nomor ba pling ila na podor bas nong pling kila de pertas nong nomor ba kin la don pang no kitu ki drivers but wet wes kila bu la kajang takum tu hi tapat ni sim la kasim tang ni tapat ni penyak regular kini kan kumbat je penyak mix ningkong perbanyak ikan ni kali te perbat sedang teri kini kali ngasoi tang sisma ma jadian bela regular itu lawan normal bit untuk menjui compare kata aduh minta tengah pocu pak dan hi kapor met kita met beriu te long dan hi kita tambah ngam try long hadu kata te kan long cinsma hadu kata kita met beriu ni yo na podor bas no pling i ai kita berkata no podor bar gi perbuat kinumbut cungi i ai lot berkhat no podor bas no pling ki ai bat ki rengkot ki ai long bat ki gloves bat ki boot Stio tengi ya besti hakastio sansingi ya kali yang ngidan arteli tambah long na podor bar snom pling pat ngimla te ban bua so we driver so argun nong bu nomor boblei kapisa long hap ting hap kesenang kani long bu private lah biang kan dia iya ba Bayar. Kiwayar kita mah long Gini. kita mah kiwayar Ini kita baca tim tu kecil yo kadung yo kayak itu. itu lah Sudah. Kalau snap tak tren ni Pak. ah Kalau snap tak tren. anu nak mayam sih ba Hah? snap Terus ni snap. Akpar iyo berpisah menjing jencar hap tren ni. Lagi ayam berkumna. Mbak. macam jenjar trainer jenjar kepor liur peslap kan Selap kalau kumna. dia hap sak slap kan Selap. ni jenjar ya pot pelang ni cuy ya kan mah cuy kar kan Perliur kaduna am kadam ro na. liur kan don don tang slap Tak selap. ti Sebab bah. don nanti kan ada kerja kedai kerja ke pasung si ke baju si bah di bawah nong kendong nak ngam ti si ko nong kendong nah isi perliur ta Mana perliur bah. pin wan tu ma pin ne ski kapau ra si dong sport Ikini berpilak tampil lagi nak tidak benar. mangi dewa dari batrah na dewa sebelah bro tu teh sejrong ini bagus travel na Mana pilak saya kan dam sikit sama. oh Tak kacing tu dah. dak palat liman ka pak palat teh palat belong tadi parah Dengan dalam satu tabai am kan. karena teh amdir bawa sok tam sangat teh kan selain kumna teh lain itu Oh longkam sangat ada kena ber. ha adu ndala liur ke benang tak slap ke benang teh kalau liur dapat slap ke benang ke lip Nya kini te ngiyo ba long takan ba ki briu ki athiat ke dai te ba ki berat pathiat pathasa surok senti sengkin te ngi tam nak tu te ngion berat ne ban dalam berat ne bedeng ngi pedeng ya tam kan ndang hitam ngiwan di ni news nam la tre ne ni te ngi lumbai tangi kini ki blor kini ki blor ki belong plastik Entah, bat kini ki belor bapat ngilung kita. Ki yakinnya pada ngi alit di hang ti ha berni
em kini ngi di daki kilo ka jingdi jungi ka tat bah kini ha duk habur ni lagi tang 10 tangka sekilo ya kum kita tang cu mat re kum kita ni klan bet kum ne Kabang tadi, kabang. ka biang bet Entah ya. Nakal yang juga Sulawesi Municipal nila register como prapo prangut kita ki balum nyut hamarten ki balum ini ki bangi ong ki ba recyclables ki lum ki sa d ki pa ki shabar ti kemdi ki bangi siu tulap mangi rena kapor dengan si ai ki ka support kum kita ki personal protective equipments bangi ong ki gloves ki gumboots ki raincoat ru kapor ti ki mask kita tidak nak pering kituru kiba ngila penyerap bakin ya constitute dengan self help group ki pechnai ki kita community recovery center hakba bagi penkala sbo nunyut ru baru bagi lo begini kitiar bagi recycle kum ko nakal yang juki bisa yo kasi tip company ai ke wakile kumno ki penial kitiar juki akan ukur kom kisna sbo tak mengikut ke indigenous method kom dei bopron kam ki teknologi ki ba warna bar ki ba nangni hi ki kom pe kelas bo ki ba nangni na pori jungi hi te tangi ta hi ngatrai kumleshi bo Kadi ka subo ka bala ready mo. Ha kani ka subo ki ki materials ngan pen i fi minta mo. Kani kadi ka bala ready ban tung jing tung no. No. Ki ai ta ki materials ngan pen i fi. Uni udah tau G2G bagi ang mo. Uni udah uskop babam seniang teh. Uni ngi shina ya uni. Ngi shina tang daka mitai bat kalap mo bat kalap. Ngi pedam ya uni adu arpus ni lalong ngi sak shina sebo mo. Kani kadai kalap. Amin kadai kani kalap kabah habang ida shina sebo kan penjak jing semah kani. Kani kalap ni shina da kadut kami tai bat umsat kau. Kani kaya rap ban penjak jing semah. Abang i pedam sebo em ngile ada kani. Nama ka jing semah kan lak te lada pinrung ang ni. Kala jing semah lada ngile ada kani lada ngile ada kani pinrung ang ni pinum nuat rung bakas semah. Ngile ada kani kalap ka penjak jing semah. Abang dengi ai urunga udepai uni udepai. Tangi ai udepai urunga bat uni. Ya uni ni uskop ustad ke bamo. Ya uni ru ni sklek lang bakas sebo. Nama uni uyarap ban pen sebo, uyarap ban pen internet ika sebo bat. Dia tambah pen internet uyarap ru ya ka jintung. Dia uni em ni tang swa. Ni tang ni ai bun hadut nakala de pe ni shna de kiten. Bisa tang uni. Bisa klek lang bakas sebo. Kani ka sebo ka bangila ka tu ka wet wies kan. Ka wet wies ni shna na de shna ngi satat kum ni kan.
Nang ila athat ni salum kum ni sakan ro hang tai kalalong sebo. Katai ke bangi kendro. Kani di ka wet wis kan menta pat pet kala terkong. Kani. Wet wis kani. Kani ba penmi sebo. Di kani ka ba le ka wet ya ka dry wis pat de shatai ke. Kita di Batam Bilar, di Batam Ten gitu kan. Aku tu batedam ha. Kani am ni martan mla kading kadan be siapa tu dan nong tang nda kala kiang kala me ding hina po na du ndai hadu mta ngimla dan nong tang ra tambah kam me hibet na po kading siapa ka rahambet kim tip ki ong baki tang nyut ndai kam dai kam municipal kam sya ban tang ba ka rahamte siapa kading da pi ai da faya bikit le kanang me si me ding kadon kading siapa tu kani kanyut nama kelas lam ba sebentar le babun plastik long kumbaka ayu ka long batek petrol te mensuapat bambat dan plastik kaper kiut ki kat nusin ki laiwan ni tabangat tepat ki keren kumno bat ki ha ni lingin tip ai ka ka kejing ada ka municipal kasnong kampat judan bon ajing rap ai lu mengikat aduk menta kang ka municipal kala persna ID yang ni dah tu lendat ID ka thok ba kini ai medical free medical check up kan tang ka municipal kan de kiwe te ya kisnong kitau ka sarkar new era kat ni la tresh ta mengi dan bapai kemat changi te ni dei ta kisal perkan ni le dur tu dur ni kilong kami ni lumnyot na man la kliwin ki brio ni li ai awareness ma kliwin ki brio mangi kwa ba kene kan ka plastik kan num sapriang syuk te kini ki bilor ki li ai ba ki dei ban pelum la ka jong na dong sadong ni le ai awareness ndrai ngai ki kim da sim khia ti kata ki brio ni kajing kentu kalong ba ni le aku kenya la kajong karing ada ladak sarkar kada long kabala kan pen stop no kanya ka plastik ma kan ya le ban pen sange no kumbangi ni wan city sepo kumbanga ngalawan ki workshop keleng ki keren be sepang ka plastik ki keren te syati mentaru ka sarkar na thiru kala ong hi bangin pen sange no ka plastik ki le thmai mentai ka plastik idang ya keren para sarkar tingi nakaliang jungi ke AIW ru keren ni sepang kanika plastik tema syati ngi kladan ka jing yarap kendet kisnong ki bangilek mangi kim pendengkam plastik syu atu lada ka silong jungi lada ka don jingkit kia nakaliang ka sarkar nakaliang ka sinong kirang ba sinong kisnong kita hukum baki man la kisnong kan ada ki ai da ka jingnya selok ikipat ba mo kalong kan yarap kan kumbangi lawan keleng-keleng nyui ka yarap sibunte telara ka sinong ka sarkar kisim kia kamut na tharai pat baru mutakin unko ngui ya ka ai ka ba ki peniat kat kum kasnong ni ka sarkar mo te ngakwa ba ka plastik la dalong ka bala bakin ayuno kan kin khang no mo Wak ni plastik ka penjabo hot ni yang ni wan kawan ka wet waste ni ni bunsin ni nanglap ite ki plastik ni nanglap ki jabo kamuan original ti ta ka wet waste kawan be ki plastik ki dang dan kin WR ten rei kat bahang tepat kabun bah plastik ya jing syala dak sarkar ka don kanu ka kalat kumba po goti menta ngawan segoti bangwan training cetiru kile ya kani ka plastik bakumnui ka plastik in snayu ya ka plastik ma kini ki plastik kini recycling akumno ya ka ki ai training kitaru nei lada ka silong jungi kan dapat training kena jungi ma sabar makin kumno kin pan kalai ka plastik recycling pet kumi kini ki berti plastik ikitu brokhal lada sarkar kum makale ki bar kin kum mangi la yo i lagi jong mat kan lu ka ajing mentoi ki berit baria ki bami okam yo jam kam tam hasar jungi li kerdu okam nei ka kam kabun dei tangba kim nang te bentrai ka sarkar kin gede ban kit kia makan play kalat liti kena makan pa ai training free training kenya ki nama apu agati ki ai free training te ki yo ada sedikit nang tupat kin la litre kat tu kat nisnem kila ken banwan le recycling halaka sinong la jong ken kin yo ki machine ki ai nak sarkar na sti ken te ajin pet jonga tengah kentu ki sinong kita ba
kin kentu ken hipat ba kin ai awareness ya le kat bala bikin ai awareness ya ki pat ba basu bahan lai pendon kam plastik syuk kan ra no da ki plan ni le training sna plakot no rungin kakatar ko dei kakam mo ngin sadi pa itu ki plakot ndai lah da kamut kala duna kin ke plastik dei ke plastik kalong ka ba ka ai ke penjabu shisha ya kasnong ka tau jongi kan. Nak berat patar ya kinyot penkuat saudong sakun ya kami mariang. Perlu kumba pilih mentan. Hakabai dei bar kituki sakhi gimangi layo ban pen isapi chapang ki perlu kijongi ki ba trei ye ki kam hakaban lum ye kitiki nyut mau ki jabok jaban gibami ne ki yang ki sem gijongi ki ba mi nak bangi shet ni teu nak bangi thi di gijing thi ba pher badru kumno ngi lek bread igini kin nyut hapo ki trok jong ki kali kit nyut ti kajing im jong ki kumala batai phi ba kalong shisha kajing im ka ba ngim la ban perkhat namar ki haban sha ikitu gijing sma ki baharukum kijing sma gi babun jat tis kawai pat ka benta jong ni ka khubor ka bangi kwa ban pen isha phi ki perlok bait kalong ba kumno ba ki breu ki smart bat ki sup mensin ban su bread ikinu kinu ki plastik ni laban ong leni kinu kinu kitar kitar tang na kabalat na kti bat ki su bread kat sabalak basyam klem na perkat kumno ban busa leni ban bread ye kitu ki jabok jaban deni ki plastik haga jaka bade ban bread khnang makan la ban pni itnat ya ki jaka badru ya ka saudong saukun jong ka mariang ti ko mapili imenta ngi don hakani ka jaka menta ka de galenti ka ban yai namar nakani galenti ki break pendon kam ban lech sagahati tadi ban lech ribhoi district badru kin ha ban yai leng baya kadam ti pin sai i perlok ba kumno ngi layale ban lumthom ya ki jabok jaban badi ki plastik ki baki breo ki bread halenti bad yakini mano ba bread ki de ki breo ki bayak lenti ki ba shong ni ki kali ki ba bam ki jing bam laki long ki plastik kwai laki long ki plastik chips hendrai tang balat nyakti ko mala ong mene kila su bread pathar kat sabala basem timenta pini iru yakani karyat syatra jong ni karyat pini i ye ki jabok jaban ki bakumno ki breo ki one bread ye kini ki jabok ha kini ke jaka ho nimla bandan ha ka jela jong ngi donru ki breu ki ba long kita ki environmentalist mo kita ki breu ki be e je ka mariang ki ba kwa kumno ban sumar bat penne pensa ya kata ka khut ke suba jong ka mariang nimla ban klet ru yo we ni ki samlarang ba ubalale ya shibun ki kam ha ka bade bat kumno ban rat ding khong ya ka jing bread pathar ye ki nyut kiniar nang ta pade kumno ulayale leng baka program jong u baduta udai uba nik mau bangi jukhot it udai ru RJ ti ka sinjam go ba nik ulashim kalong ka weni ki sinjam go badon kam tam ha ka bangi kum ki bre kam tam kum ki nong song snong hapo ka ni jelami galiang don kam ban but di kata nuksa bangi dei ban sange na ka ba bread pathar ye ki nyut kin yer ki jabok jaban kan sabalak basem bat amtang bangin long kita ki breo ba min sukawang kulmar kat sabalak basem ni kita ki jabok jaban tang na ka balai nakti ti ho yang ni ka por akwa ba pipin yi kita ka sakhi mo ha ka bede ba kini ki nyut hang ni pin yi igini ki nyut ki ba ki breo ngimtip mo ba bread tang ba ngam tharai ba kin dei ki marat ki bale ya kani hendrei ki dei ki breo hi ki bamdon kata ka jabing tani kata ka jing perkhat ka banjngai kumnu pan bread ikinyot ha ka chaka ba dei ban bread hendrei ki shu bread kat sabalap basem ti perlo ka e ga ba ngidon kamban le kalong ba tongin perkhat thamai no namar balai ba ladang ngim sedang ban perkhat menta kalawai jongi kan long kumno ki khon ki khti jongi kin long kumno hatu kin nang yo mo ya kata kal er ka ba khoi insushanya tang ni ni ide
lada kata ka saudong saukun ni ka surrounding ka bagi ong ka ketien pareng kamlong ka bakhoi lada ngimpen internet ya ka hatu syai kan yalam yangi kom ta kan ni kalong ka jingken tu ye pigi perlok baro ba tongin perkhat thamai nang ni syakman ka sorkar bat upat ba haringkat ka jinge trailang kan la ban wanra ya ka jingkhoi jing suba badru kan pen internet ya ka snong ka thau ti parlong nangit scam bakumba ngaju kentu naga Porsche kapor ya pi nangit scam ba mentau snem jong snem arajar ar pusau ru pi pin pen thamai ga jing jing berkat jong pi kumno banyale ban wanra ya kata ka jingkho jing suba haki saudong saukun badru bangin yale ban penne pensa ya ka naga Porsche kapor khnang ba in yo ya kata ka met ka basat bakhlain tang naga bangi pe ya ki saudong saukun jong ki jaka ki bangi syong kisak ti perlong lingba ini jingken tu ibarit baru be mangini jing peni ki bangi ngilayo man peni happy angai scam banang ni syakmat pin perkat thamai daga ba pin sedang nalaki yeng ki sam ki dong ki snat badru ba pin piar yalah kita ki jing yarap ki jong pi ha ga ba pin sen yang kumnu ban pen khoi ya ki saudong saukun jong kani ke jelahi barok kawe kani kam mut tangi ki ba syong ha ki sor tani ha kita ki benta ki balong sor ma Henry ka kintup lang ya baro pala da pisong higi than nong kendong da pisong ha ki no ki benta jong ke jelaru namar bale ba ong ye kani lada kasnong mula melyang bat kasnong maulenong kila ban le ya kani ka kam ban pin kho ya kasnong ka thau bat ru ban yo ya katakan nam kum kita kisnong ki ba khoi tam hapo Asia mo natharai phiru phila ban le ya kani khnang ba ka jelahi kan yo sundon ya katakan nam kum ka weni ki jela ka ba khoi ni ki ba khoi tam hapo kari bat bat ithoru de ka prathai hi bar ka we ni kani kum nong in la ban le de tang dilung ba ka jing tre shitom jongi iwei pe iwei kum ki paranong song snong hapo kani ki jela ti leng ba ni ki jing kren ki baleng kot khuble shibo ni ka por ka ba ko do jong phi parlong ngai scam phi yo jing mentoi leng ba ni ka program ko jongi ka bangi juan ra ni ka por ka por hiya ka balatip kum ki sao em ki por bat kindang don shishu ki wei pat ki program ki bangingin yo ban peni shapi tinga tharai kani galong ka jingken tu ka badan kam tam ka bang ngi kum ki breng dan kam ban ken mau tongin kiar bat ngin pendo ya ka jinglong ban bret pathar ya ki nyut ki niar kat sabalap basam hinrai ban bret ha ka jaka ka badai ban bret di sasisen perlok khuble shibo ni ka por ba kodor jong phi baro